lo ai lat ko long kumi dia lam yang aku mi kertong BJP nak kertong BJP bangan long iwei minong mikmat jong ke MDC ngalong tang iwei long kumi nak deng gini ki candidate be dan lang dekat bat nga dia ngom ha ai klem ke ti jatang baju ai imi si bot abot yang arut tang bat at least ba ha district council hindang kambuan kan kini ndai te si shop sang paki pali long no ai la dem ke kumi kalong kumi ru kalong kanong mikmat kin kersan kam ngom pher le yang a ngayeng hang ni om tang ban siu peni tho ya ke parti ndai ban pen ngom tho lem ya phi balai ban ya diet ya ke BJP kumbangi dep ke BJP ke senjar ya ke India ha ke jo ke poru ngakwa ban kultep ya phi Syapang ke parti balai ke long kumta namar ngadai ke khasi ke ni ke parti dekhang ki onglut kini kidai tangki khana klieng ting am ba nganyat ba ke ni ke kentien ha kana hana ke BJP kan pendu lek yeng mania yaki khun kristan ladan laka ka don ka bor mo kan pendu no ya ka dia masiru kumba kilaya ong lam kim kibeki ba kumbala ya keren ki brio baro ang bolong ndai kam pher kalong kani kamlong ka kubor ham saya sudah wat lek tieng ka BJP kanum le tala wala ni ru menta la laisnam kala senchar ka sarkar BJP India marwe kumta hatu kala kani no yang ka hot ST jongi kala khang ya ke yeng mania kala khang ya ke dia ma do masiru Meghalaya lani ka pisa ka ba ya ka sarkar Meghalaya kala penduna hakibat jan henry kala kham no asu ka pisa wat lada ka klem senchar ka BJP ru na ka daw nga yeng hang ni ban ong ba ka parti BJP lada kalong try jongi te bat kari kini ru kandang kio saplang lada pijet ya kala shajet million ya krin dia bro ko be ka BJP kala shajet ngai ka sa dien tang ka Meghalaya jongi no lalani ai la chisi ne ka BJP ngakrai Pinyo i ka roi ka pa ka development kham tam ha ki scheme ke ru kan da khambol ngala trai bon slam ha Delhi ngala yu i not ka jing ka development ha Delhi ka ba long pala batch me ki ri jong ka di India state to re ki India but nganda one time man ta ngi i ba ka Meghalaya jong i ka sa dien kum ba sa min chwa ka dang long sa kum jo ngakran kum kalong kemir dia ngas ngong thua ya pi kum kilong kemir ru ngasai ba pinum tien ban pha ji khon bakin pule kham sakmat bat bakin yo mentrai hala jong kari kin pen sarong la ka jong balai kin nek trai shado shabar ila daki khon jong ni nang ni na shilong hi bra ko be ki Meghalaya ki yo mentrai hala shnong balai kin hab lek trai shabar ri ni hab ban penang pen start choi ki khon na jong nang ni kapor kala ki kam ki jam ki lang e ban yo ki khon jongi khanang bakin kasni kan du yo ba palei ba ki khon jongi ki lang yo ban pule sho shkhman lada ka BJP ka yo lat ikan bon ka development na ka national resources but ban wat ayu ya kan but ban wat da ka na Delhi ban ai be da ka kam don kam ban le wat na no Delhi direct hi ban tha te ngan pulie ka manifesto jongka BJP party jongi mo ma ha ka ege yo ngabakla kren ten ka clear ka ano na riyam ya kitang basmong manuat bangkular baka district council kan ay kulap lemba day ka sarkar Delhi hi bala ban ay ka district council jongi
ban let tak ban sia ya ka tulap ya ki nong trai la jong ru kam pala ka district council ma tang ba ka BJP jo mi ka kular ban penyo tulap ya ki rang ba shnong bat bon lot bat jong ka district council kum ban yo ki MDC scheme ru bat ban recognize ya ka shnong dor bar khasi haba ai tulap ya ka shakri bat ban ri ya ka bor shnong ki balong kum ki kinro than jong ka jat ban ri mentangan kuliah lagi manifesto jong ka jeni ban aji ya rap an hajar sibnai syak ba belas ni kom ki nong tre kenta ki nong nya taksi ki long me ki bala khlat lo ki long me ba krisyan dala di bat ben pen trem da ka dor ba shnong ka balai ba hiam palat ka khajna na ka kam khai de yong ka BJP ka kular ban on sedang no ya ka kam ti de yong kat kum ka jing ta betha jong ka yeng ka shri ba he khli do jong ka khnang ban pen kiu ya ka jing yo jing kot ha council sarong ya la ka jong ka long ka wei na ki lan ban pin tiu ya ka jingo kai ban pin tiu du ya ka konsor jong ka jala ka basan ban pen klan ya ka jingai jing suma dawai jing ai jong dawai suma khasi ken bat haring kat bat ka jing trai lang bat ka ayush ka ban riu ban thong ya ka committee ban khmi nia ya ka jing pen trai ki scheme pat ba hapo ki council